Ban kong ngasu ban panpau ka jing sungu utra nong bu no thau yo bala ai hanga ka met ka basaj baklan kumne kum bangalong ka kerteng jonga ngade spot lantarsa ngasyong ngasa hapo west kasi hill district nong stony mentang ngasngoi ka pan panpau ya ka jing ai khuble ya iba ps lengdo ya ibala ai ya ka ne ka kabu lengba ka online bingin yo ya ka ban ya kren ya ka debate ya ka bai labu apeng ka jongi ya ka topik ka baong hato kamla ka khakun shibun ne la ka khakun khandet ti menta ngai i ba kidon artli ki pon ndrengan simtang ya kawi ka pon ka bang karsan kata kalong nga karsan ya ka baong kamla ka khakun shibun balai nga karsan ya kane ka pon ka baning kong hi kumba ublei ula thau yang ki breu syakane berthei ngiwan ban penroy ban panya ya ka chai penreu kata kadai kapoin ke baning kong bat ke baa khnang ban ne ban sa ban roy ban yar ka jaj ban riu khasi jongi idon kam ban khakun shibun namar ngayu i ba ka jaj ban riu jongi kadang rit pha la dangi nujor bat kiwi jaj ban riu habangi phai segi jakasor ngai i ba kitu ki jaka ki ba khampau ngai i ba ki la kap chorlut kine ki barjala na kata ka daw namar kumba kari jongi hi kade kari demokrasi ngidon kam ban khasibun ki khun khnang bangin la ban sei ya kita ki nong yale ki nong sempang ki nong yada ya kari ba kajaj ban reu khnang ba kari ke dustur kajaj ka kanca hi baro jongi kajaj ban reu khnang ba kan ne kan sa kata kade ka poin ka baar te ka poin ka balai pat ladangi phai sha kawai kaliang bat ladang ong ba in pendunai ke jing yok kun kemut ba ngi ima hadu kata ta namar ba akan ka ri ke jongi ngi ba kini ki we ki jaj kila ke jing roisted hadu kata ta ladang i penduna sa ke jing yok kun kan sapoi ke por ba ujaj ban reu jongi un sadu jaj te ke jing yok i jonga hi ngam kwa bakan poi hadu utau pun na kata ka daw ban pelaj na kata kemut ba ngidon kam ban kha shibun ki kun khnang bangin la ya ka ban yale wala ta poi hakno ko bantaru namar ba ngi kijaj benru khasihi ngila roy ban ngila don kata ka jingsun sngai hapdeng kijaj benru jongi te ka poin ka pasau adangi phai haki jing kisem ngi i ba kitu ki long ying long sem ki baduna kun habanga lekai habanga rungkai ngai i ba kalong kanja ba hadu kata namar bang ngimla tip haka jing im jongi kum ki bro namara bangi im haka ne perthei ngi im haka leng hok ti ki jong blai ngi long tangkum kita ki sliding petang stengpor kita ki sentiu petang stengpor ngim la tip yo le se ublai usim no shalade te ladang idon khun tang iwr tingi hap perkhat mano pat ban pe yangi la shai la chisngi ta kemut ba ka khamha bangin yo khun shibun khnang ban lada kalong haka no ko ban taru ki khun hi ki dang don hi ban pe yangi kum ki pa namar bun sin hi ngi sai ong ba ki khun yo omon na e mi itu ki khun yo omon kemut pa ki mi hi na kini ki breu ki ba yo khun khandiat namar balai la dagi don khun tang khandiat kemut ba ki yo omon namar balai kat ka ba kwa ki tu kemut ki kmi ki pa ki hapen biang bai namar lan pun biang kemut ba kin sathut namar balai namar ba ngimla tip hagi jing im jengi namar bunsin hagi ne juk ba mentalai ki khun war ki kmi ki par ki chim chance mar balai ba yo i ba ki don khun tang ibe arngut yo le se kan sapoi ka poru war ki kmi ki par kimnyu burom kin sapoi ka por ban lebu shakitu ki jaka ban sumar ki temen kum ki mercy home na kata kata ong ide ban perkhat ba ba kum ki kmi ki pa ngide ban yo ya kata ka jing i bar ka jing sumar na ki khun ki ti kumut ba ngidon kam ban kha shibun ki khun namar la dingi kha shibun ki khun kumut la don ki khun ki batam sneng ki tu ki ba baharu ki don tata shubu menta ki khun ki ba khadu kimpe ya ki kmi ki paru ki tu ki khun ki ba ar ki balai ki la don ni ban pe ki kmi ki pa om tang kata henre la dingi kendu ijing apo ing po semru la dangi don pun ki khun ki ti ngila la ya ka ban ya solve ki problem lane ngi lada ngi syam jenjar haka pisa pilan nyeru ngelayo ke ban ya dunson
na kata kadau idon kam banyo sibun ki kun pat ladangi kapoin kebasan ladangi pai ngi ong ba ladangi yo kun sibun kebut bang ngi ban ngi jenjar pan penang pan sta ki kun hanga hi ngam sui ha kata namar ba kumba uble hi lapha ya ki kun jongi syakana ka perthai rengkat ka sap bat ka talen bat ka ba bun sin hi kata ngim pendon kam hok ngi ap khmi ta ya ta ka kam sarkar na kata kadau ngi sem jing ha bat penbiang ya ka ying ka sem ya ki kun kiti ngim nyu burom ya kata ka sap ka talen ka ba uble ula ai ya kata ka kamrap kamriang na kata kadau nrengim poi perkhat pat ngim perkhat bat pakan ne ka kamrap kamriam kadai ka spa ba ban kersan ya ka ying ka sem ladangi yang hi dalaki jong ki kita yin don jing ya kata ban penang penstat ne ban pha pule ki khon ki ti namar ladangi pha pule ya ki khon ki ti ru ire ban bisar bagi de ban yit bha hato kidon kata ka interes hakon ko banta yo le sei kidon ko banta ka kaput katem yo le sei ki interes ya ka kam sport ya ka kam pule kumat bangi de ban pet ban ai kata ka jing sakri ka papaka ki khon ai ta ka jing ik ba ka jing kai knang ba ki khon ki ti jongi kin poi saka thong bat kane ru kala ban long ka wei kalenti bat ko wei kanuksa bakin yo ki khon ban hi kai ya ki khon ki siu pateng la pateng bat ka ba khadu hi kalong ba ngidon kam ban yo khon sibun knang ba ngila ya ka ban yarap om tang hai ngasem nrei hapo shnong po thau namar yu i bagi kitu ki ba don khun sibun kumut ba bun sin hi ngimi na ki long ying long sem ki ba don buram ngimi na ki long ying long sem ki ba ngi yo sibun ki jing kai ka jing mat ka jing ya lenti na kata kadau idon kam yo khun sibun khnang ban la ya ka ban hikai ne ban yalam lenti ya ka shnong ka thau bat karpang ya kari bat ka chaj ban reu te tangki ne ki tin ki ba khandiat kublei sibun kublei si hajar ngu ublei un kur khuwe ngilang iwei pi iwei